Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Reach Long Ministries hene kasngi ka khatsau tarik naiwing arajar arpho kalar ke kerpang ya kasngi buram ki khna hakarukam bakerpang harangkat bet ki khna jong kalawei bapernai girls group for secure mauklot aposhilong ka kongsan hakari kasngi kadai ka kong ya dalin as rapthap hakaba kala pelaj pajbaru ya ka video badi gikot ke badon ke jingtho ke babatai punya haba yadai bad ka Christmas shoebox outreach program habakran hakani kasngi ka kongrap thap kalpan pawi ke jing sngaungu ya ka Reach Shillong Ministries ka bala pursang banwat kilat kelenti man pun sngaw thu ya ki khna bakin bu ya ki jing ai sngaw bha jungki ha ki senduk juti bat ban song bha bat ban pha ya ki bat ban ai ha ki kunswat ki bomdon kmi don ka pashu bat langba kani ka program kumbasan spa ngut ki khna kinyo jing mantoi celebration, the Reach Shillong Ministries is launching a Christmas shoebox outreach program. Items like soap, hairbrush, oil, and so on. Soft toys, clothing items, indoor games like Ludo, Uno, activity books. Kami kini ke idea pakata kalong ke pengikut ke Christmas shoebox outreach program. Kini ke Christmas shoebox outreach program. Kini kedai ke program hakabangi kwa ban kintu ki kena haka jelang ke jongi pemaki kini snot benta ban sam gift ki kena dal bakin pendam iki gift ki jongki haki shoebox ki jongki bat ye kita ki gift yin saang ki kena ki ba shitom ki balanat lagi ki kena ki ba wan ki longi ki badok bakum ta khamprang ki kena kibadon hapok ke jingpet bat ke jingkmi jong ke Reach Long Ministry di kumta ke ikba kan seja kelong ngila target bandon ban reach out kumba sans pangut ki khna bakini ki sans pangut ki khna kinde ki khna na open day shelter ki khna na school jong ke Reach na kaloi bapnai boys and girls home mo fifin saya nanta na ki khna na specialized adoption agency but kikna kibayo educational sponsorship na Reach but nalor kini in sa target group kato ganing kibi pa kikna kibamha ki category jung kikna kabangi nitre mangi di kumta kani ke program kan sedang nadu mentah kesni bagi launch ka kan kut adu kat santarik December arjat arho kamut kini ki period kabangi la ban lum ni kita ki box na ki brio baro kenang makila ban bangila ban sampat ika haswa jong Christmas tiga ke ba ki perlu ki beriu ni ki kena kila ni ki family kila ban sim benta ini kidai ki kila ban sim benta daga mungkin pendap ki shoebox jong ki da kinu kidai kini ki items ki bala ban lang ki personal care items ki sabon ki umpenyang ki hairbrush nanta kila bandai ki soft toys kila bandai ki jan kila bandai ki stationery items kila bandai ki activity books ki coloring book kila bandai ki indoor games mo ki ludo uno baki wi padru nanta kila bandai padru ki gift accessories kita ki baki khna ki beri kila banai kila ban tap kata Christmas shoebox te haju ko por padru ngiloang baki mdai ban tap pan ya kepisah dan ni ki men ki chocolate nomor tentang tip ya ki expiry date tentang kan sitom ya ki chocolate ki cingam lani ya kinu ki tiar ki bala pendan kamal ki tiar ki bapan nanta de ya kinu ki tiar ki balong raktim paring war related lani ki toys ki balong violent mom kum ki sulai kum ki tari ki tijat ni mukwa bakin them nanta kinu ki liquids lani ki lotion lani ki medicine lani ki dawai vitamins lani ki items ki bala ban pat no ti kita di items ki bam day bang tham lain tang kitu ki bala kedo haneng ti ki ki pasi shu ki khna ki ban ai kin le kalong kin sarap yang ta shoebox andik le ban tham ye ki gift item jo ki hangta kin sarap ki da ki wrapping paper ki bade rong jerngam bat ka rong saw kumba dak ki kum ki color ki bar ki ka Christmas nang ta pada kin sa indicate ru
la kadai ke Singrang ni la kadai yaki kintai nang ta pada kin indicate ru yaki age group yaki kena ke bamaki ki mo banai tinggi la pihak komuni ki age group kin dan adu sistem hadu license South Nam hadu Bruce Nam nyo hadu kendai sipo hadu kat ar kat lai kat sau kat san hadu kat pras nam tinggi la penkre ru ki kita kebingi on ki drop off locations pakini drop off locations jongi kinde ki centers jongi borok ODS Nomansong ODS Mobley girls home ni Moklot boys home Langkerding nanta ha school light core pat haga head office jongi ke badan halai mkhrat tidak ke jingtmu kaba kulum mekani kalong bagi brio kiba mau beliau kam kerku iki kila bannya snolem na ke benta balong ke jingkerku iki oi paru na paru ban hikai iki kas mensim jong ke jingi sam lang ke mensim jong ke jingi ai ham tam lele ha bangi crunch pang ke Christmas ke ke por no jong ke bangi ken mau ba pang ke jing ai ka bo beliau ai ku jong Jesus Christ ba kum taru in hikai na jingi bangkin ai sekita ke bakham don kam maka we ke bangi i bha bakini ke pandemic ni ke ni ke kham kala le kala kta bha ya kayo ko kat bangi i shisha ya ke jing sha kta jur jing ke beri ke beduk keduk kham tam ki khna kum ta da ke ni ke mensim da ke ni ke program ni perkhat bakanong ke pon magata ke balong ke jing kemen ya kita kiba syakta bakalong ke jing kemen kerpangin ki khna ki badan hak ke jing pe jongi ke ministry titai long kindian ni jing pensai program ta kasngi ka bangi ladep launch ya kanika shoebox Christmas shoebox program hendrengi kirmeling ba kanika shoebox program karlo ke ikijin kerku ya kini kilong yen kilong sem ba haka jo kapur kalau kan penslo ringi kimi ka haka jo kapur bakom no nang ban hika ya laki kun ki jongi bangin nang ba bakin tip ya kata ka giving sharing ko ba ong ipaston menea ha hindi ban nang bangin shi way ba haka jo kapur ngin share lang ikiway ka bangi yo dikataru kan long ka way ka ban men si miki paling ba ka di ka shoebox program ban ngakterbam ka di ka shoebox program kan nung syukut tang ta usnem henry kan nang yai biteng bat kan nang he bat ngakterbe hiru ba kan ni ka program lingba ka reach long ministry kan long ka way ka role model ha kan ni ka jela ka jogi hale singila ban spread shaduka north east ru